Kene kedai ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli da irus tas im kini kilong kimat bakong san jong ka khubor Sam ka President Draupadi Murmu yaki khusnam bhumi samman arhajar arphaulai shaki khandai ngut ki secretary jong ki jalla ban re pho phrangut ki district collector ringkat ki kan hon jong ki New Delhi hnin kasngi Thao ki arphon riutli ki seng san perthai badon hakalyang persha ya ke Indian National Development Inclusive Alliance ni India banya kun persha ya ke NDA haki election Lok Sabha ha India Bat lathong ya ka committee ban pet bat pentikna bakitna sarkar ki bred ikidawai dashin bat kitiar bang pendon kamshu hakarukom ke badai ong ka menteri katna ka kot ka khya jong ka Meghalaya ka kong amparin lengdo Ka President Draupadi Murmu hnin kasngi kala sami ki khusnam bhumi samman arhajar arphaulai shaki khandai ngut ki secretary jong ki jalla bat nreu pho prangut ki district collector ringkat bat ki kanhun jong ki bilala bankin jo shakathong jong ke Digital India Land Records Modernization Program haka program ke balalong New Delhi Habakren haka jingalang ka President kalaong baka jingbu jingtho eka khandau ka siap hakiko digital kadai ka badan kambha na ka banta ka roi ka par hakari kalaong baka ni kan wanra eka jingkhoi ba jingbyang hakarukom trekam bat kipriru kinsuk banyo eka jingmentoy ba ai da ka sarkar lengba ki scheme bat kanie ka pendunaru na ka jinga kani jakaputa Yakini ki khusnam la ai shaka jilla Assam, Bihar, Chhattisgarh, Gujarat, Jharkhand, Madhya Pradesh, Odisha, Tripura, but West Bengal. Ha India ki arphon reutli ki seng san perthai ki badon hakalyang persha ki la thau yak Indian National Development Inclusive Alliance ni India habo ong Lincoln banya khun persha hak election Lok Sabha banwan. President ka Congress Malik Arjun Kharge ulapan banaya kane hadian malawai ka jingalang jong ki seng badon hakalyang persha ha Bengaluru hnin kasngi Habakran hakinong tho kubor Kharge ulapan tip ba ka India kanya khun persha ya ka NDA hak election Lok Sabha arhajar arphosa Hababatay binia halor ki rai bala shim ha ka jingalang Kharge ulaong baka way pat ka jingalang kanlong ha Mumbai ha ka ba in shim ya ka rai ban thaw ya ka coordination committee ka ba khat way ngut ki khon bat in jet ru ya ukanvina na pedeng jongki in bu ru ya ka secretariat ha Delhi ban pinbet ya ki rukam pinyat kam ha ka ba lap election bat ya ka common minimum program Kitukhat kibaladon ha ka jingalang ki kanthum ya ka Sonia Gandhi Rahul Gandhi ka Mamta Banerjee Arvind Kejriwal Nitish Kumar Sharad Pawar Uddhav Thackeray bat Lalu Prasad bat kiwe Kakanhun jong election commission kari India kan wanjungo ek jilla Assam ta ka singi na ka banta lai singi ban pinlong ya ka jing pin sngo pa ba lani ka public hearing halo ka jing phiat thmai ki constituency ha Assam kani ka kanhun ka balam khamat do chief election commissioner Rajiv Kumar bat arngut ki election commissioner nalor khatbai ngut ki officer rangba ken poi ha Guwahati menta ka step ka kanhun Jong ka Election Commission of India kan say kan do ikibrio ki mami khmat ikiseng san perthai bat kiseng bapher banya kran bat sngap ikijing ajing mut jong ki nalor kijing ujor lada kidon hakabe bat kijing phia yaki constituency Secretary katnat ki kamjo ka jong ka Arunachal Pradesh Swapnil Naik ula play ya ka Yuva Tourism Club ha ka jingalang bala pinong da katnat jong ka jong ka sokar preng bat jong ka Arunachal Pradesh ha State Food Craft Institute ha Itanagar hnin kasngi ka Yuva Tourism Club kadai ka program jong katnat jong ka ban hikai ki samla bakin long ki batbit ha ki kam ki bede bat ka jong ka perthai khanang ba la ban kante ka kam suari hakari India Unaik ulaong baka jing thmu jong ka ni ka club kalong ban pinlong i ki khot jong ka club kum ki nong kit ktin jong ka kam chong ka kari bat ka jilla ula pintip ru baha Arunachal Pradesh la thau shispa lai posantli ki Yuva Tourism Club ha ka ba ki khot baro ki long san hajar mut
Ka Menteri Sarkar ka balong ru kanong aiktin jong ka sarkar MDA ka kong ampuri ningdo nen ka sngi kala batha ikikin hun ki ba persha ikijingbu lintirel bakin lepet bat bishar banya ya ka jaka sange rel ka badon hamendi pathar bat ya ka jingmento jong ka halor ki pat riulum ki badon harilum garu. Kementeri kala keren ya kani haba jubab ya kajing kali balabu da kaliang persya dangshen halor kajing sedang ke sarkar ban pa pen la ka ibit ibyang ne em ban pinyaso da kalintirel ha East Giant Hills. Kala ong ba ka sarkar kan umle ek ka balong persya ya kamon upat ba. Kala ong shushu bangi day bandon ya ka jakmin rio ka bakloy ban pediang ya ka roy ka par. Kala kadawru ya kibai kicing ki ba ka jala ka don hakane ka benta kum ka jinglong lum jinglong them ka dur kadar jong kamariang ha ka jala. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka buan lam shapi ya ka kubor. Ka menteri jong ka tanat ka koit ka kya jong ka sarkar Meghalaya ka kong ampri ningdo nen ka sngi kala ong balathung ya komite ka ban pen bat ban pintikna bakitna sarkar ki bret ikidawai dashin bat kibai de kityar bom pendon kam shu hakarukom ka badai kane kala mi hade balalam ba ikidawai bom long pendon kam shu la shulit bret shamarten hakaba ka sarkar kala batha ban penlong da ka jing token. Kementeri kala pentem ba empat don kum kani ke komiti mensyua bat minta bala thum yaka nshim da kirukom kibadai ban bret ikidawai bomlong shu. Shushu kementeri kala pentep ikinong thok kubor baki inline permit ILP kadai ka kam jong ke sarkar India ban pen bat dai banyo jimenjul naka haba penteri kam yaka hakajala Meghalaya. Haka bedai pat bat kecing itu ikakten Khasi haka kanit ke bapra ke kong amperin kala ong baka sarkar ka don kam ban shim ka tuk ani kisen jam ban pintikna baka kten Khasi kan yo jing itu haka riti sensyari. Kecing lang jong kinong tawan ke sarkar Manipur kabla long hanin ke sngi hapo kecing penya jong mentirang ba en biren sing kala shim jing ken halo ki katuk ani kecing penyap yakimin sim balului dangshen. Ke sarkar kala pendram jole kani ka kambomman klem dan yo shiliang ya kanu nyam ke jai ben rio lakan thai nation rang bat ka pen pau ka jing persya teng halor kanu rukom jingi snam bat jing nyoben. Ke sarkar kala pen pau ru ya ka jing sokhya halor ka jing pakhang ya ke surok national highway da ki kapto ka ni ki kenhon. Kejing alang kala kentu ikinong song shnong bakin burom ikikin don jong kaan bat banyak tre lang ban wanra ikijing suk jing shingan hak im lang sa lang. Chief Engineer ka PHE Meghalaya la pentip baka jingbu ya ka Gravity Main Line jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 la la pendep bat ka jing letes bat ka jing pentre ya ka Gravity Main Line kadang ya chaplang. Chief Engineer ul ongru bahakum kani kapor ke jinglong karong bat ke jingpun jong ka kala ban per bat an persangkat bala ban penkloy ke jingsam da ka ka bakon ka balong ban pendon kam na ka benta upat ba. Ke Southwest Garo Hills kadang rakhi menta ya ka World Population Fortnight arhajar arpolai ha Ampati District Hospital. Kapang jong ke jing rakhi menta ka snem kadai ha ke jing rakhi ya ka azadi ka amrit mahotsav tongin shim ya ka kular bangin je ban penlong ya ka longyeng ka baret na ka benta ka jingsup bat jingman kerhai. Ke program ke pasat jingmut sa ka jingdon kam jong ka longyeng ka baret na ka benta ka jingkwat jingkya bat jingroy jingman bha ha ka longyeng ka imlang sa lang bat kari. Kani ka jing rakhe kala sedang nadu ka khatway tarik menta ubnai bat kan kut ha ka arpau sau tarik menta ubnai hi. Kibriyo pamla itu ke la prong bat rung ha ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ka badon hapendan spar light lausang hajan maukarwal Southwest Khasi Hills District. Kipulit ka Southwest Khasi Hills ke la pentip hnen kasngi bakim tip tikna menno ka nekala ja na marbaya ka office la khang na do minski sajan bat alapat hadu hnen min stem kipulit ke la sham ba kibriyo balarung kem shimna tu AA bat kidang tokit halor ka nek jinja katto ka khubor ka lakun na ka Akashvani Shillong in so ba ka Daily Station na ka banta ki khubor ka nek ka Akashvani Shillong.